Kemudian si boleh baru ki baik ki bapak ya kini kecangan lu sama tu pertama. Nak pos ke pon dia wana ki kerja keren ka be kerja pun sai ki baik beri bak kerja dia ki nak mikmat. Ban ngili ir wa kini kesi ki beradab ki sen bahalang ki kedua bapak ki la penmi la ki jong ki jing tho. Bat ki jingilap ban sutu ki baik kumula ban je ki nak mikmat. Kau ini ki sen ka bala penmi ki ni jing tho ka de ka sen HYC ka bala penmi ka kita kentin biang rai eda campaign mo tigiran hang di Pak Robert Jun Khadirin Presiden Jok HYC Pak Roy Kepasendram i Jok Secretary Seng esikin yaran persya susu i Pak ngalor ki tu ki jengyaran Pak Joki Pak kumjuru kabdi la permit ki kan kada barabar sang pi kada ko bala plong pi ka Seng mo pa mi ki ki kada Pak khamtam i kitte ba pilak coin rai eda campaign antara election ajar lah kung semua naik ke beli pi Pak Puel ia ka por ke jompi ba dia ka lat patai ko bor ke jompi kadang apa penlong yang ni kum kaseng ban launch na ban penmi ba ia ka rai ada campaign kalau ba hadin mangile ia ka jinglong ka jingmam jong ka sensyar kadar inomla ban len ba ka sensyar kadar ka jongi ha kini ki sam kili ki snem ba pemerintah sam kili ki snem se tadani pai sipola na katsan ro ni lap ba ka sensyar kadar ka jongi ta ka lahir sud lagi ngim shum la yo shu ya ki ta ki breu ki balak ban ya ther ya tai la ne ban sandul ya ka lawe jo gari jo ka jam breu la ne tin phara kita state man ship hot we are ni nomla ban len ba ki don bet aman ka samoi re ki bopun hi ki dei ki breu ki bom don don ta ka jing start ka jing phang ka jing yo i chngai ya gari ba jam breu jo ngi ta da bin phet ha ki samtli ki ni ki snem ni nomla ban mudur ba ka ta ka bab sa pong kabatang na gawing skim ko po hidu sis pa sa kundai kurur ka alleged scam mo ka sobagia skim to ti kadang bet ya ka border tentu ka jia ka moyu ko bom itu itau ka jingdawa ya kimat ki jura ko ka LP tin si schedule nim samala nurlong ku them motor tang itu isu them motor nim samala ban be ki war ada ka sarkar kali